ti ki prepare ban store dan ni ban penne ya kajing im jong ki mar ki bombi na karep karyang kumno ngin wan lam ki storage facilities kumno ngin wan lam ya kita ki technology lani ki machine ki prepare shaki dong ki shnong ki prepare ki penmi ki jur ki jab ki bahar kom idon kam ban hikai ya ki nong rep hu ba ni dei bandon ka training ka background ban pet ba ya ka jingmi ka bana po kamarep mariang kan don kata ka storage facility ka banyarap ya ki nong rep jung ibakin yo ya ka pricing ka bakambiang ni don kam ban hikai ru ya ki nong rep ki jung iba ka jing pendon kam ya usbo ubami napok khandau lani ubolong kambha ne safe ya ki jur ki jam wala tengkan ulong ubaki nong rep ki kamsem jing ban yo nong nrei ka pricing jong kum kita pan ki marep mariang ki long ki ba yo nong bha ban ki ba he yo bha ha ka yo jong ki jingmi jong ki mar rep mariang nga ngasngu bawa lang aday ka Emily na po sor ngalayo shibun ka exposure ayo shibun ka jing yo ka jing tip ka jing nang kabali si ita ijing senyang jonga ha kani ka department kana pan kampung ba ya kata ka department kum ka rep karyang lani ka agriculture kindon kata ke confidence don kata ke jing scam jing mun maladanga ngade unong rep ukun jongaru de bande unong rep ngide ban pek ba kini ki engineers ki balalik puli ha ki kam rep kam riang ki prepare ha ke agriculture sector kide ban pai shu gitu ki jakan nong kendong kide ban yaram ya kinong rep bakin kam sutu kam ha ya kita ki agendas ki ban yarap ya ka cingkiu syafra jong ka rep karyang kini ki bro kilong possible tangba ngidon kam menteri sitom ngidon kam ban minon ngidon kam ban sutu ba wala ngadang suyo tangwai ka jing pentip halor ki kam prepare ba ka department of agriculture kale ngatharai lada lep hai gitu baro kamdei bandan kada wengi ba ngindang wat kam wat jam nakibai pat ki benta bat ki kom wat kam wat jam tingan tracy tom ban ngan sim ni ka kapu bangan lep ha nak benta ki nong rem ha kani ka jela ko begitu kila kwa palat kilong over ambitious renga ong ifi kamdon ka jingdu nong dan long over ambitious nrei ni don kam bangin fokus ba ban pen ba la da long kabala bat ka bandai biang tam kan long ba lada ha ka jela ka jungi ka rep ka riang ka dang don ka bentak ka kraw ni dei ban engage ba ya kinong rep bakin shimti ya ka kam rep kam riang man ni dei ban wan ikilat kilenti ki bopit ki bopiang ban market lani ban island ya kacing ya di ya thiet ya kita kimar kibami na karep karyang niyo iba kata kadi kadaw ba kinong rep kimyo ya ka pricing lani kata ka jingyo nong na kata karep karyang ka jongki ni don kam ban pen ba ni hab ban encourage lani ban ai man sin ya kinong rep ya ki farmers ki jongi bakin kin rep bat kin yai ne ha ka engagement ban ka rep karya iba kaladon ka jing pen kre ka kam kerpang na ka agriculture department bakan let ya lam ya kilat ki kabu ki boper ya kinong rep ki bosong
hakishnong ki jaka ki jongki sodong jong kejela jongi ngidei ban pen ba ke Department of Agriculture om tang ba kadai ka wei na ki department ki ba he tam ki ba pon tam ki nong trei ndrei ka dei ban long ru ke department ka ban yaram ya kata ka jingla ban kamai ka ji jong ki nong shong snong limba ka jing shim benta ha ki kam rep kam riang ha ka ni kejela ka ba ini ki jongi ni i ba bon ki nong rep kim kwa shu ban shimti ya ka kam rep namar ka long ka batu nong ban ka baluksan ban ni yu i ba bon ki nong rep ki la perkhat thmai ban e no ya ka kam rep ban shimti no ya ki ve pat ki jad kam bat kani kalawan lam ya ka jingma ka ba kraw kum ha ka jela ka jongi ka ba pon na ki nong song snong ki dehi originally ki barem ki bariang ini ban engage pa ya ki nong song snong bakin pai biang sya karep karyang bakin shimti biang ya kata kebenta ba kin penklan biang ya karep karyang kabadai ka wei na ki lat ki bakraw ki ba lada ki nong song snong ki shimkya ya ka om dan kam shu bangin shem ya kata kacing du nong ka bakraw ha kata kacing ya wat kam wat jam jong ki nong song snong ha kani ka jela ka jongi detail namar ba ngan up ya kacing sung thu ka bakham jeliu halor ka ni ka kam tang ba hoon ki don ki katu kat ni teli ki jat jing rep ki ba om la ban ya completely organic ne ban pendon kam da kita ki dawai ki bolong ha bat ki bomi naturally ti hadu kat nu kata ka urea ngin sependon kam na ka penta ka ka jat jing thung ya kata ka urea ngin pendon kam ngin senang beteng orang kadang susimti ya ke department ngampat kuah pan keren lara ngampat yo kacing tip ketikan renga ngayeng bet halor kowe gendong ren ba kepertai berok kowe kaphet na kacing ai dawai ya kanu kamadi kamar bam kam tam lele yakinong rep bat ngam tharai ba kinong rep ru kin kwa bakin berkhat be tang ya kata kacing yo no ndrei kadai penum don pat kacing yap no kaban ong pat iki pat ba bangim tre shu ban im kacing im nong rep nomor kam don jing mi shu tingin hapan balance hengi balance kata pin hap ai poring apa tu kat ni ngabala kham shai ngabala kham tip tingin saya keren shu ning si beteng shu iki kana ke